nga ai khuble ye pi ki perlok ki prajor barok ki baju yai pej bat ki ba jeng Christian na kapor sekapor ling ba kani ke channel ling ba ka jeng yo lat man penmi ya ki video kum juru ya ki jeng pentep ki ba phar ha kani ke video ka ba mentah ngon rapat ye pi sachsen pat ya ka jeng pentep ya ka jeng yakop khwai dok ha ka ba kador tiket kalong ka ba rit ba ha ka ba ki pajba ki babun ki yo lat ban thet ya kani tiket kebalong tang terus pak tengka shiruang lane uwi kwai bat kata kalong kajing yakup kwai dokha kebala penyai da i barit empariong hakapung jong iba SR Timung kabadon ha sok kerbam domplang riboy district harut ke surok ban lej cepatar kema ka tarik ban pen kwai kalong haka arfu artarik benai ban riu arajar pusau kapor ban sedang khwai kan long nadu kapor khandai biji men step hadu kapor lai biji na janmen ki price pinyo kumne perlong kumalong bakador tiket kalong tang ruspa ha ka baki pajba ki babon bat ki ba duk kumjuru ki baruspa ki yo lat ban thet ikene tiket ka batang ruspa tengka shirket ane shirwiang pinyo ya jing ai subha beningkong ulong silak ubaar pinyo sau phojar balai pinyo shiphojar ubasau pinyo sanajar bat ubasan ru pinyo sanajar banalor kitai ki price ki ba khamhe sheneng pindon susu ya kini ki consolation price ki badon kumba arpeuteli ha kajing yo ka ba 1000 tengka uwei uperlok ron nalor ki dokha ki ba ladon lupa ha katai kapung ki balak bun bha kumta la the thmai susu kumba lai kuntal ha ka kharsan terik benai bahan reu arajar pusau ha katai kesngi perlokan don ru ka luki draw bat ka dor jung tiket luki draw kalong chis pa san peu tengka kawai tiket ndai la da phithit arteli pinyo ha ka dor ars pa tengka pinyo ya jing ai subha kumni beningkong pinyo da ka kali lane da ka pisa ka basilak tengka ubaar pinyo arphojar bat balai pinyo sanajar tengka on simjing thau ya ki jaj dokha baro ndai laj no ka selbal kap lane ka dokha ke bahe kli la mana bachisen baladap ki price kiri perok ruwon kim dei shu ban penthot lane ban penwet ya ka jing yakop khwai dokha sya ru ban sa jingbam lupa kat bum padai kapor ban khwai ki perlok ki ba pen khwai ha katai kapung watla kadai kapor ka ba ki thedokha kalong ka ba slap ha nreng ui ba kila tresitom bha na kamta ban thedokha khnang ba ki perlok ruwon kinyo ban sutanat ban yo ban kinjut je ki dokha ki ba biang bha ha katai kapung ni ui ki dokha kilong ki ba he bha bat watla kalong ha kapor ka ba slap ru nreng ui ya kinong penya ya katai ki jing kup khwai dokha ha katai ke jaka hasuk kerbam gila persyang banthe ya kidokha habro saudong jong ketika pung kumtangi kermen bag jing ikop khwai dokha ketika sngi kan long ka basung tenat ha ya ki perlok rawan baro ki balik ketika pung namar kidokha ki long ki bahe bha bala the sibun bha nalor kidokha ki bala rem ki bala don ha ketika pung ya ki tiket khwai on dilupa ha ka arphui tarik banai ban reu arajar pusau nadu kapor lai beje janmet nyikemen perlok bagate ke jing ikop khwai dokha ha ketika jaka ha ka arfar tarik benai ban reu arjar pusau kan long ka ba sutenat bat ka penlong ru ka ba pensuhun ka ba pensukmen ye pi ki ba jusmat na ka mata ka jing ikop khwai dokha kublai sibon Amrit, धीरे Tagasni dang tebdo ya kane ka pung hapo kane ka soccer bam domplang. Atu jan. Kilai hun no gido. Pak kiamat.
Cek long onnya kena ke Năng hẹ. Lòng. Rồi. Hẹ buôn. Đó. Lên nữa. Lên nào. Đó. Thấy nó ổn chít ya cái hệ sudah dah. Up man up.